demo ban ngap jari ka jing dawa ka jing niar jong upat ba menteri dong ba ban supet hi kerkum keren jong u sting tapi ong yang baleng ong bu sting nomor ba u be ba kipat ba jong Meghalaya kidi kibre ki ba lesim pat sempang hendai lada ka political appointment ka long bet ko masu ong no u advisor jong UCM batang kelas 9 empat pas demi happy stability ru trong government abang imla ban yo ko ke parti ban sensia te ni le kam no ha ka sarkar kre khaulang te ni ha ban adjust ni ha ban balance kata ka di ka reality ke jing sisa ban suang ban namta ka stability trong government be ya dan ha ka sarkar kre khaulang ban thung la ni ban pulut ko bisa kam long kam ya hap ka tekadi ka jing pulut kai ka bisa trong pat ba kanu tili kisi ngidon ha Meghalaya jongi kisi senong kondong x-ray room don sejaskan rumdan nganong pila dai fidai bird na kini kispaklur kiba pila ong ki sit jongi kila biang lut bat kinong kondong jongi kemdon kam shu ban kiu sor kasor jongi kalak hamduna ka jing blok ru bat ka ap ka jing ma bangin shu imbet haka saram pishim ram na benta ka lada ka jing shim ram kam day meaningful expenditure baki ong but kam don kata ka outcome bahaban na shim ram the system itself is corrupted ba ngai kawai ke ba ngiap ha state kalong mong isu generalize baik te nimno